Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kamighalaya kibarius pa bat kamighalaya kibadok. Hagini kisngi kaladon gajingya keren halor ke kaipot jong ke niti ayo kabalapen bena baga Meghalaya kalong ke wei ni kijela kabaka jingdok kasir bha hagari India. Kani kam dei kaban penlengo namar ngitip baga jela jongi kadai kabar reus pa Henry kibabon kinong song snong pat kidei kibadok. Isyam ru bahapo Meghalaya kidon artli kijela kata kejela jong kibareus pa bat kejela jong kibadok. Ni ong kum ni dah kebapet yaki kot kisla election jong ki MLA bamenta kejela ha kebahado sapusan ngut naki kidai kita ki kror pati lani kibaka jingdon jing em kalong palat yaka shiklor tingka menta angin ya sngap yagani ke jingdon jing em jong ki MLA bat ke jingdok tasam kumbala lam da ke niti ayo ke Meghalaya jong ki bareus pa umentri rangba ubareus pa hau yayong arajar arpulai ke Association for Democratic Reforms kalapen benapat ba menteri rangba ke jela ukonrat konggel sangma uwan haka kerdan ka bakhendai haka jingdon spa don po napdeng baro ki menteri rangba hagari India ke ADR da ka bapet benya yaki kot election bala ai do konrat kala ong baki jingdon jing em jong menteri rangba ka Meghalaya kala kot sha ka khat saw klor tingka tam ki menteri ki bareus pa haulaber arajar arpulai ke ADR kala pentip babaro khat arngut ki menteri haka sarkar Meghalaya Democratic Alliance 2.0 kidai kita ki kror pati lani ki breu ki baka jingdon jing em jong ki kalong palat ya ka shiklor tingka ubawan hakmat do udai usembut menteri rangba uba senyab halang dahar ha ka baki jingdon jing em jong u baro kilong palat sapusan klor tingka hadin jong ba senyab halang ubawan ba arpat udai menteri ke sarkar uba coming one emban bat ke jingdon jing em jong u baro kalong arpulai klor tam nangta bot so menteri sarkar uba AL hek ke jingdon hadu khat reu klor tam menteri rangba Konrad Kongkel sangma khat saw klor tam sembut menteri rangba ba Preston Tensong khat ar klor tam menteri sarkar uba Shakliar Warjri kendai klor tam menteri sarkar Marcus N. Marak lai klor tam menteri sarkar ba Paul Lingdo ar klor tam ke menteri sarkar Kong Amperin Lingdo ar klor tam menteri sarkar Abu Taher Mondal ar klor tam menteri sarkar ba Kermenshela shiklor tam bat menteri sarkar Rakam is Sangma shiklor tam ki MLA ki bareus pa Maria dep ke election MLA hauluber arajar arpulai ke ADR kala penmi ke kaipot halor ke jingdon jing em jong ki MLA ki bala syaje nagani ke kaipot la yoi baki MLA kror pati lani ki baka jingdon jing em kalong palat ya ke shiklor tingka ki kenthop ya arngut ki MLA ke BJP arngut na ke HSPDP arngut na ke PDF ki bamenta kila kela longno ki MLA ke NPP kendai ngut na ke UDP saungut na ka All India Trinamool Congress arphongut na ka NPP laingut na ka Congress arngut na ka Voice of the People Party bat uwe UMLA Clemseng habala khain kelum sau pusangut na ki MLA ki dei kita ki kror pati ki laingut ki MLA ki ba he spa tam ki long uba medba lingdo na ka UDP ubadan hado shis pa sapu hundre klor tam uba Methodios dekhar na ka HSPDP hadu san pusan klor tam bat uba snyab halang dhar na ka NPP saw pusan klor tam kilaingut ki MLA ki baduna tam haga jingdon jing em kilong rupa M Marak na ka All India Trinamool Congress ubadan tang san lak tam ba Adelbert Nongrum na ka VPP khat lai lak tam bat uba Nujor ki sungo na ka UDP khat pra lak tam ka Meghalaya jong ki baduk kaniti ayo kalapen pa pat ba dangshen ya ka ai ka baki babon kila ngotho pa bat kata kalong ban penbenayar pa ka Meghalaya ka de ka wei na pedeng ki jela ka baka jingdok jingkerdo ka jortam hagari India dangshen kani ka niti ayo kalaplat pat ba ya ka kaipon ka bala ai kerteng National Multidimensional Poverty Index a progress review jong snem arajar arpulai
bala pentip baga Meghalaya kalawan ka kerdan ka balai hapdeng ka jingbon ki breu ki badok ka jela bawan ningkong kadai ka Bihar bat baar kadai ka Jharkhand ka kaipot na ka Niti Ayog ka pen-i ya ka jingdon ki badok ha ki babon ki liang da ka bapet ya ka jingken bala lum ha ka por bala le ya ka sorjamin National Family Health Survey bat ka kaipot ka baningkong na ka Niti Ayog halor ka jingdon ki badok kalong haus nam arjar arpuway da ka bapet ya ka jingken ka NFHS sao jong usnam arajar khatsan arajar khatnreo menta ka Niti Ayog kalapet yigi jingken na ka NFHS basan jong usnam arajar khatkhandai hado arajar arfuway bat kala penyenu jor bat ki jingken na ka NFHS ka benta ka basao jong usnam arajar khatsan hado khatnreo nang ni ka sapen ipat kat nungut kita ki breu ki balalat na ka jingdok hapadeng usnam arajar khatsan khatnreo hado usnam arajar khatkhandai hado arpuway ka Niti Ayog kalapen i ba ha ka head count ratio ka jingdon ki baduk kat kum ka NFHS jong ka benta basao hausnam arajar khatsan khatnreo ha Meghalaya kalong laipu point san pusao na ka hispa kat ba ha ka NFHS ka basan hausnam arajar khatkhandai hado usnam arajar arpuway kalong arpu hunyo pon hunyo pukandai na ka hispa kaba penpau baka jingdon ki baduk kalahiar da sao pon hunyo pusan na ka hispa nakini ka Niti Ayog kala kedoru ba kiladon shilak sanpu hunreo hajar hunyo spa lai pu prangut kinong songsnong ka Meghalaya ki balami no na kata kathup kaba ki ong ka multidimensional poverty lene ka jingdok hagi babun ki liang Henry wat lakat taru ka Meghalaya ka wan hadin ka jela Bihar bat Jharkhand ha ka jingdon jong ki baduk